Mynta ka sngi ka 27 tarik Risaw 2025, ka seng Meghalaya Commercial Truck Owners bad Drivers Association ka la sdang ka jingïakhih ban khang ki trok kit dewbilat na Jaintia Hills khlem da buh por. Kane ka long ban pyrshah ïa ka jingbym pynkiew dor ïa ka bai kit dewbilat da ki karkhana pynmih dewbilat kumba la buh da ka sorkar. Ka seng ka la bat ïa ki trok mynta ka sngi ha Mihmyntdu. Katkum ka jingïathuh na ki nongkitkam ka seng, la ong ba ki kali jong kompani kiba kit dewbilat ki don haduh 3500 tylli, katba ki kali jong ki riew shimet kiba don tang hapoh 100 tylli kiba kit dewbilat na ki kompani. Kane ka jingïakhih ka long ban dawa ïa ki kompani ba ki dei ban pyntreikam ïa kaei kaba ka sorkar ka la rai ban pynkiew ïa ka bai kit dewbilat. Member yong i waroh tiah chini. Member tiah waroh chini, u sih tu gari mpher. Ka kamram yong ki, u sih tu gari tiah chini. Tiah chini waroh member. Wan chini, wan chini. Wan chini, wan chini. Wan chini.